Hadien ka jingsaphriang ki dur ryngkat ki jingthoh kiba kynnoh ba ki khynnah ïalehkai na ki district bapher bapher ka jylla Meghalaya kiba ïaleit pynshim bynta ha ka lympung ïalehkai Meghalaya Games ha Tura, kaba la sdang naduh ka 15 tarik u Kyllalyngkot 2024, ki la ïoh jingbam tang da ki chips, Kurkure, shana all in one, ki umsoh Frooti barit bad ki samosa. Ha ka 16 tarik u Kyllalyngkot 2024, u Myntri ka tnat Sports ka sorkar jylla u Bah Shakliar Warjri u la ong ba ha ka sngi wan plie ïa ka lympung da ka President ka ri India ka Droupadi Murmu, ki bun bha ki kyndon kiba hap ban bud bad kumta ki jingbam ki la poi dier por, hynrei nangne shakhmat kan ym jia shuh. La kynnoh ba ha ka 15 tarik u Kyllalyngkot 2024, ki khynnah ïalehkai kim shym la ïoh jam baroh shi sngi bad ki hap ban ap syllang ïa ka jingwan ka President ban plie ïa kane ka lympung. Kum ban shu kdew ruh ba ïa kane ka lympung la mang ban pynlut haduh 23 klur tyngka, katkum ka jingpyntip na u Myntri uba dei khmih ïa ka tnat Sports u Bah Shakliar Warjri. Naduh 9 tarik kaba ki don ki athletes kiba ki la poi, ym shym la don kano kano ka jingduna ka bam ka dih ka biang lut baroh. Hynrei ha kaba ïadei bad kaba jia mynnin, khyndiat namar ba ban wan ban plie ïa kane ka, ban inaugurate ïa kane ka Meghalaya Games, la wan da i President don burom jong ka India. Te haba ki wan ki VVIP, te ka bun bha ka protocol, ki kyndon ki bun bha ïa kiba ma ngi, ngi hap ba ngin bud bad kumjuh ka police department ka hap ban pynbiang. Te dei nalor kata ka daw kaba ha ka por mynstep shuwa ba kin mih, ngi la ai ka bam, ngi la ai ka bal kham long heavy. Mo. Te ngi la pynbiang ka ja kane katai, ngi la ïa bam, te ha ka por ba ki la wan noh shapoh stadium pat, ngi la rah ruh ki bam ban pynsong ïa ki. Te hynrei na ka jingïaid lynti jong u President la hap ban khang ïa ka surok. Bad haba ngi khang ïa ka surok, ka kali kaba kit ïa ka bam ruh ka sahkut hangto, te dei na kata ka daw ym shym la poi ha ka por kaba biang. Te hynrei ha ka por janmiet pat ka bam ka la poi, hynrei ha itu iwei i por iba kam pat poi ka bam ngi la shu ai noh tang ki snacks shuwa. Te hynrei haduh ynda poi ka por kaba janmiet ngi la lah ban pynbiang pat ïa ka bam. Ka don hi ka jingduna khyndiat mynnin. Te hynrei nga shu kwah ban kyntu ba un khuslai. Ngi ruh ngi ïa peit bha na ka bynta ka jingbit jingbiang ka jong ki. Te na ka liang ka jong nga hi, na ka liang u CM ruh mynnin ngi la ïa shong ïa ka meeting haduh mynmiet ngi ïa shong. Ïa kaba ngi la lum ïa baroh ki officer, ngi sngewthuh ïa kata ka jingjia kaba mynnin. Te ngi la lum ïa baroh, ngi la ong ïa ki ba nangne shakhmat kan ym dei shuh kaban don kum kata ka jingjia. Te nga shu buh ka jingkyrpad ïa ki ba kin dei ban khuslai, ngi ïa pyrshang kat kaba ngi lah ba ngin pynbit pynbiang na ka bynta ki khun ki kti jong ki, khamtam ïa ki athletes baroh hi. Te nangne shakhmat kan ym don shuh kum kata ka jingjia. Ïa kata ngi la shim ka jingkitkhlieh. Mynnin mynmiet hi ngi la ïa rai, ngi la ïa shong ïa ka meeting kaba kyrkieh, ngi la ïa pynbit pynbiang lut ïa baroh ki jingdonkam. Shuh shuh ha ka miet jong ka 15 tarik u Kyllalyngkot 2024, sa kawei ka video kaba pyni ïa ki khynnah ïalehkai football kiba la hap ban leit wad ja namar ba kim ïoh ja shuh bad ki hap ban ïaid kjat na PA Sangma Stadium shaduh Chandmari Women's Hostel. Nangta sa ha ka step jong ka 16 tarik u Kyllalyngkot 2024, la saphriang pat sa ka video kaba pyni ïa ki pliang bam ja jong ki khynnah ïalehkai kiba la pynkhuid da u brot sait paikhana bad shu phler malu mala ha ka um ka bym i khuid satia. Namar ka jingbym ïoh ja, hap leit ki dus da ka kjat naduh Tura PA Stadium shaduh shapoh Chandmari Women Hostel. Tiba side, tiba side ya, sudah.